India Mingi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kakin hun sipai jong katnat border security force hakamit siteng sinya jong kalas ngiublay klasiat yap yu nong wan nong tu na Pakistan hakibenta jong ka khapu Indo Pak HRS Pura sector jong ka Jammu district bala pinchisha de he pulit hakapor jong ka mit siteng sinya jong ka ngiublay bat kalas ngiublay hakapor kumba arsh phom step ki sipai jong ka kin hun tlai phun reu battalion jong ka BSF kila yo bensiat yu nong wan tu u bade yu nong Pakistan hajan ka jakatre kam jong ki sipai ke badan hakapot bakarpur HRS Pura sector kakin hun jong ki pulet klapin long ki jing tokit ha ka bede bat kani ki jing ja bukte u nong wan tu ulaphong de ki jan rong yong biki pulet kim shimlap ai hakmi bnya na ka met jong u la ong teu he pulet hado blatho ya ka khubor ompat yo ban pen pai ka met yap jong unio bla sha siat sha kani ka jaka bu lawan ba ka step jong kala sngiu blay ha ka por khat arsh phomen step ka kin hun jong ki sipai ka nat BSF kabla pahara bha kala yo I beladan ki bla ki benta jong ki jingker ha ka jaka trekam jong ki sipai ka badan hathan ba korpur hagabe dai bat kani ki sipai ki la ithu bute ubre ulawan nakaliang jong ka Pakistan batmu bentur shi ki jingker jong kari hagabla ithu bu latmu banwan rung shi ki benta jong kari India kakin hun sipai jongi klabo ka jing maham persha ai u bun sange henrai ompatiau bolayai biteng bentur sha ki jingker na ba omdan lat sho da kumboi pat ki sipai ki la siat license siat ia uteu nong wan tu ha ka bola kelon haswa ban poi ha ka jingker la thu nong ai ktien jong ka tanat sipai ya da khaput ha ka bede bat ka jing yo nong ka bakrau na ka benta ban bu jing sngan ha ka jing don jong ka jing ya reuble shak amarnath ka bajulong man lau snem ka ban sedang ha ka lai phau trik juliu ki pule jong ka jammu bat kashmir ha ka la sngi ble ki la ong bala yo kem yo we no bala yo ban kurup ye ki tiar siat bat pen bethai ha doda district jong ka than